Mynta ka sngi ngin ïakren shaphang ki dkhiew. Ngan pule ïa phi ïa kawei ka lain kaba pawnam bha, bad hadien nangta ngin ïoh ïa ka jingïasyllok khyndiat eh na kane ka lain. Kane ka ktien ka ong kumne: Khie leit sha u dkhiew, me uba jai pdeh. To pyrkhat ïa ka lynti jong u bad to long stad. U bym don u nongïalam, u nongkhmih lane u nongsynshar, uba khreh lypa mynlyiur ïa la ka jingbam bad uba kynshew ïa la ka jingbam ha ka aïom ot. Slem katno men ïohthiah, ko jai pdeh, lano men sa kyndit na la kaba ïohthiah? Sa khyndiat pat ban dang ïohthiah, sa khyndiat ka jingsanthiah, sa khyndiat ban thaiñ kti ban thiah. Kumta ka jingduk jong me kan wan kum u nongtuh bad ka jingkyrduh jong me kum u briew ba la kieng atiar. Hangne ngan ai phi ïa ki san tylli ki jingsneng kaba ngin lah ban ïoh na ka jingim, na ka jinglong jong u dkhiew. Kaba nyngkong, u dkhiew um donkam ïa u nongïalam uban ïalam ïa u, uban batai ïa u ïa ka kam kaba un trei. Hynrei ki trei da ka jingkhuid mynsiem, da ka mynsiem ban ïarap kylliang iwei ïa iwei. Ki trei bad ki ïai trei ïa ka kam ka jong ki. Ym don ki ban batai ïa ki ban shna ïa ka ïing jong ki. Lada ki ïohi ba ka ïing jong ki ka pait, ki shna hi ïa ka ïing ka jong ki, ki repair hi ïa ka ïing ka jong ki. Kim donkam ban sngap ïa ka instruction lane ka jingbthah, ïa ka jinghikai jong kiwei ban shna ïa ka ïing ka jong ki. Ym don kiei kiei kiba nabar kiba lah ban hikai lane kiban ai instruction ïa ki ba kin leh ïa ka kam kaba bha, hynrei ki leh hi ïa kata ka kam ka jong ki. Kumta ruh ma ngi ngi dei ban ïoh ïa ka mynsiem kum ki dkhiew. To trei bad to ïai trei na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka jingbha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngim dei ban shaniah than ha ki nongïalam ban ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei to sdang shuwa na ngi, sdang shuwa na phi, sdang mynta hi ban pyrkhat na ka bynta jong ka lawei, na ka bynta jong ka tlang kaban sa wan ha ka jingim ka jong phi. Ka jingsneng kaba ar, ki dkhiew ki khreh lypa na ka bynta ka lawei. U dkhiew u pyrkhat ïa ka tlang baroh shi lyiur. Dei na kata ka daw u ïai trei shitom bad u ïai trei shitom. U pynlum ïa ka jingbam ha ka por lyiur ban bam na ka bynta ka tlang. Phim ju ïohi ba u dkhiew u ïai suki, hynrei u mareh bad u ïai mareh bad um ju shongthait, namar ba u tip ba um don por shuh. We have limited time left. We have to work hard. Ngi hap ban trei shitom namar ka tlang kan sa wan ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka por ka jingkmen jong ka jingim, wat nym pyrkhat ïa ka jingsuk, hynrei to pynkhreh ïa ka jingmut ka jong phi na ka bynta ka jingjynjar kaban sa wan. To pyrkhat ïa ka lawei jong phi bad ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Ka jingsneng kaba lai, ki dkhiew ki ïoh mynsiem barabor. Ki dkhiew ki ïoh mynsiem baroh, namar ki tip ba kaei kaei kaba ki kynduh mynta kan sa leit noh, kan ym neh sah ha ka jingim ka jong ki. Ka lah ban dei ka jingeh, ka lah ban dei ka jingjynjar ne ka jingsuk, kan sa poi ka por ka jingkut jong ka. Kumta, haba ka don ka jingsuk, to pynkhreh ïa ka mynsiem jong phi na ka bynta jong ka jingeh, naba kan pynlong ïa phi ba phin long ki briew kiba khlaiñ. Hynrei lada ka por ka jingjynjar kan wan ha ka jingim ka jong phi, to pyrkhat ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen, namar kane kan pynjah ïa kata ka jingkhia jong ka mynsiem jong phi. Ka jingsneng kaba saw, ki dkhiew kim ju kynran dien, kim ju phai dien. Ki shu pynkylla ïa ka lynti ïaid jong ki, hynrei ïa ka thong jong ki kim ju pynkylla. Lada phi ïohi ba ki dkhiew ki ïaid lynti ha kata ka jingïaid lynti jong ki, lada phi khang ïa ka lynti jong ki, kin kiew nalor jong kata ka jingpynwit, lane kin shu pynkylla ïa ka lynti ïaid jong ki, hynrei ïa ka thong jong ki kim ju pynkylla da lei lei ruh em. Namar ki tip lada ngi ïai im ha ka jingsuk, shen ka jingeh, ka jingjynjar kan sa wan tap ïa ka jingim ka jong ngi. Kumta ki ïaleh pyrshah ïa kata ka jingeh kaba ki kynduh, kaba kdew ha ka jingim jong ngi kum ki briew ruh, to long kum ki dkhiew. Lada ki wan ki jingeh, wat kynran dien. Wat da kiwei pat ki lad ki lynti, hynrei wat ju kynran dien. Namar u nongjop um ju kynran dien, um ju phai dien. U shu pynkylla ïa ka lynti ïaid jong u, ym ïa ka thong. Ka jingsneng kaba san, u dkhiew u leh ïa kaei kaei kaba bha tam kaba u lah. U dkhiew um ju khñium lada ka dei ïa u ban rah ïa kata ka jingkit kaba palat ban ïa u ruh, um ju khñium, hynrei u ïai trei bad u ïai trei ïa ka kam ka jong u. Bad u leh ïa kaba bha tam kaba u lah ban leh ïa kata ka kam. Ha ka jingim jong ngi kum ki briew ruh, to ngin ïoh ïa kane ka jingsneng kaba khraw tam na ka jingim jong ki dkhiew. Wat ju khñium, wat ju ong, kane kam dei ka kam ka jong nga. Hynrei to trei bad to ïai trei, ym na ka bynta ka jong phi, ym na ka bynta jong kane ka jingim kaba ngin don mynta, hynrei na ka bynta ka lawei ka jong phi bad ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Leh ïa kaba bha tam kaba phi lah ban leh, ka bainong kan sa wan ha ka jingim ka jong phi. Kaei kaba phi kwah ban leh mynta, leh mynta hi. Wat nym ju buhteng, leh mynta. Leh ïa kata ka kam kaban sa wanrah ïa ka jingim jong phi ha ka next level. Khublei shibun eh ïa phi ba phi peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi. Sngewbha ban share ïa ka sha ki paralok jong phi kiba phi sngew kiba donkam eh ban ïoh ïa kane ka khubor kaba bha na ka bynta jong ki. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kato ka por, to nang ïai trei shitom bad ïai trei minot. Ka burom long sha U Blei.